Ka jingpule na ka kitab Hosea ka lenong ka papra ka khot saw hadu inyo bad khatway hadu khatlai. Ki briu jonga kila jit kisiem Henry ki klem da ka li yanga. Kila thum kinong yalam Henry klem ka jing benjur jonga. Da ka rupa bad kak siar jungki kila thau ki Blei thau tang panjot yalade. Ngala kentat yo masik siar jumpi ko Samaria. Ngaladom ting e yeki sakat no shu bagi Israel kin yo biang ya ka jing loy loy. Unong trey ulashna Blei thau uta umdei Blei satya. Ya umasi bamani kinong Samaria unsapen pait lengkhot lengkai. Kibabet dakal kin ot dak yong. Uko upayeng klem ngu umla ban penmi moida nikpu. Henry watla un penmi kpu kin bam kimender. Kadba kipat priam kinang penbun ya kiduan ban weng ya kapam. Kata kinang bun kijaka ban lepam. Wat langat ho da kipo hajar ki jinghikai na kabenta ki briu jonga penban ki kenta yaki lakumba ki long ki ba khilla bad ki bam larkam ki sngu bha penterwa jinknya bad ki bang ban bam doknya Henry nga utrai ngam sngu bha yaki kumta ngan ken mau ya kapap kasang jungki bad ngan pen saja bakile kumta ngan pha biang yaki sha ijem ktien jong utrai kasam shispa khatsan gat khot lai hadu shipho Blei jungi udon habneng ule katba usngo bha ki Blei thau jungki da ka rupa bad kaksiar lashna da ki khti briu ki don chintur Henry kim kren ki khmat Henry kim yo ki don kishkor Henry kim yo sngo ki khmot Henry kim iu ki don ki khti Henry kim taba ki gjat Henry kim yan don sur ha updot jungki kito ki bathau yiki kinlong kum maki kum taru kito baro ki bashanya haki ko Israel to shanya how try unong yarab bad kaspi jumpi ko ying u Aaron to shanya how try unong yarab bad kasti jumpi ka gospel kat kum o Matthew bukhud kilanong ka bakhandai kat khot laipo ar hado laipo pra kitang shulen kita kibriu lawan lam shau jisu ya wei ubriu ubam nang kren na marba ushong sui Maria penmi ya usui uta ubriu plus dang ban kren baro kila lingo ngan nyimpat jiyo I kum kane ha Israel kila yo ong Henry ki pharisi kila ong dei urang ba jong kiksu uba aibor yo u ban be no yeki kumta ujisu ula lechngo ya kinong ba bad kinong red keleng sodong ula hikai heki sinakok chungki ula yalab ya ka khubor babha jong ka hima bad ula penkot ya kibriu na ki jingpang bad jingkro harukom haba ula yo ya upatba ula smolem hakado nur na kabenta chungki na marba kila so sat batsa rangli lakum kilang rod klemnong sharai kumta ulaong hala kisenran kajing ot de kabun shisha Henry kinong trei ki kendian to kerbat yaw try jong kajing ot pa unpha khambun kinong trei banlum ya la kajing on ka gospel jong utrai